Netanyahu'nun ne yapmak istediğinin gayet bilincindeyiz. Bölgeyi ateşe, çatışmaya, kaosa ve gözyaşına boğarak güvenliklerini tesis edeceklerini zannedenler ham bir hayalin peşinden gitmektedir. İsrail, komşularının güvenliğini tehdit ederek kendi güvenliğini sağlayamaz. Mynta paralok ngan wanrah sha phi ïa ka khubor. Kiwin ka Middle East ïatylli ki Arab sha lyndet ka Iran. To ngin ïa sngap. Pynrem jur ka Arab League ïa ki airstrike jong ka Israel ba dang shibit ïa ka Iran. Ha ka joint statement, ki member state ki khot ba ki strike ka Israel ki pynkheiñ ïa ka bor jong ka Iran. Ki maham ba ki jingïar thma ki pynduh noh ïa ka jingshong suk jong ka Middle East baroh kawei. Ka jingpynrem ka wan hadien ka meeting ba kyrkieh ha Istanbul ha ka 21 tarik June. Ïalum lang ki Foreign Minister ha ka 51st OIC Council of Foreign Ministers session, ki kyntu ïa ka Security Council ban pynïakhlad bad pynsangeh noh ïa ka jingpur jong ka thma. Ki minister ki ong ka jingbym lah ban shim khia ka lah ban ïalam sha ka bym lah shuh ban teh lakam bad don jingma ïa ka pyrthei. Ka Arab League ka link ïa ki strike ka Israel sha ka thma ba dang ïaid ha Gaza bad ha West Bank. Ki dawa ïa ka jingsangeh ïasiat noh kumne kumne bad ban nym strict ïa ka humanitarian aid sha Gaza. Ki minister ki ban ruh ba ki action ka Israel ha occupied West Bank ki dei kiba beaiñ. Ki khot ban wanrah biang ïa ka jingïakren nuclear deal ka Iran ban pynduh noh ïa ka jingïaid thma shipai hapdeng ka Iran bad Israel. Ki nuclear facility kiba dei hapoh ka IAEA, International Atomic Energy Agency inspection, kim dei ban shah target, maham ki minister. Ki khot ïa baroh ki ri ka pyrthei ban join ïa ka Nuclear Non-Proliferation Treaty. Ka statement jong ki foreign minister ka pynskhem biang ban support ïa ka 2002 Arab Peace Initiative Framework. Kane ka plan ka tyrwa ïa ka jingithuh jong ka Israel ban ïa bujli na ka bynta ka sovereign Palestinian state. Ki minister ki maham ba ka jingleh jong ka Israel ka pyni ba ka mut ban tan ïa ka Middle East sha ka thma bah. Khublei shibun, Storyteller, London Network.